Haga jingle kai La Liga ka Sevilla ka badai ka ladu jong ka Europa League haga samoi baladep kala sya penlim haga Deportivo Alaves da Sao Lalai ka badai ka klub ka badang syukiu naga second division sya ka La Liga. Haga jingle kai League 1 hapadeng ka Monaco Persya ka Starbuck. Haga ni jingle kai ka Monaco kala job suk da lai lanot. Haga ba utakumi ubadai player nagari Japan ulayo bantep Argol haga ni jingle kai. Haga jingle kai Serie A ka Bologna Persya ka AC Milan. Haba bhai shagane ka jingle kai ka AC Milan kaliyo bat penki jar ningkong haga ni ka jingle kai lengbau Giroud haga minit ka ba khadway. Batang hadin sipeu minit kata haga minit ka ba ar pheway ka AC Milan kaliyo bang mentep ka gol ka ba ar lengbau Pulisic. Bat ya ka bol lera penbo dau Giroud. Bat dei le magini ki ar gol ka AC Milan kala tam da ar lanot haga kela step. Bada haga kelamin ka jingle kai ka long mari khai haga babaro artali ki kenhun ki klemla ban pen ki jar hadu bukot ka khandai pe minute ban riu minute ka additional time badai le magini ki ar gol baka AC Milan ka yo ban tep haga kela step lapan long bakan khor ya ka nam job haga ni ka jingle kai da ar la not bad yo ru ban khor lai point naga ni ka jingle kai haga jingle kai Premier League hapreng ka Crystal Palace Persya ya ka Arsenal. Bat kene ka home game jong ka Crystal Palace. Haba phai shekene ka jingle kai jong kini ki artli ki kenhun haga kela step ka jingle kai ka long mari khai nadu pasdang ka kela step hadu bukot jong ka kela step. Bat dei haga kela mit ka Arsenal ka liyo ban tep ya ka gol ka baningkong haga ni ka jingle kai lengba ka penalty. Bat ya kene ka penalty la kenjat do Martin Odegaard ubade player nakari Norway. Henry haga minit ka ban riu peulai ka Arsenal ka habani le kai tang si peungot hadin bo player ujongka Utomiyasu ubadai nagari Japan uliyo priang ya ka red card haga ni ka jingle kai. Badai lang bagini ki si peungot ka Arsenal kalala ban te lakam ya ki player jongka Crystal Palace hadu bukot ka khandai pe minit bat pra minit ka additional time haga ba kalala ban pelim dai welanot ya ka Crystal Palace bat khor lai point naga ni ka jingle kai.